Khaw plastik ne khaw vitamin, peit ngin shet mynta ka sngi. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka channel ka jong ngi. Te ngi na ka liang kane ka channel, ngi don ei ei ban pyni ïa phi ha kane ka lynti kaba mynta. Khaw plastik ne khaw vitamin, peit ngin shet mynta ka sngi. Ïa une u khaw, ngi la phah ban pynlang ha ki paralok bad kiba ha ïing ba ha sem jong ngi. Bad ynda u la lang, ki la phone sha ngi, bad ngi ngi la leit ban leit shim ïa uta u khaw. Bad mynta u la don kumba 2 kilo, mynta ka sngi ngin sa pyni ïa phi ba ngin shet ïa une u khaw, bad ngin sa peit u long kumno. Mynta ngin shet ïa une u khaw, kumba ngi ju shet man la ka sngi. Peit mynta, ngi la pynthngan ïa ka um, ngi la sait ïa u khaw, bad kumjuh ruh ngi la thep ïa u khaw ha ka por ba ka um ka la thnam bha. Peit paidbah, kane ka ja ka la thnam bha, bad kane ka um ka long sboh bha, ka long thik kumba ber da u ata. Peit, u la dam bit wat ha ka siang ruh, ka ja ruh ka jem bha. Peit, ynda la ih ruh, u jem bher bher kumne, bad ka jingsma ruh thik kumba sma u ata. Te paralok, ka long kumne lada ngi shet ïa une u khaw suda, uba ki briew ki khot u khaw plastik ne u khaw vitamin. Te paidbah, lada don na pdeng jong phi, phi kwah ban pyrshang ïa une u khaw, te u dang don bad ngi kumba 1 kilo shiteng ei ei, te sa wan bad sa shim ïa une u khaw. Sa contact ïa ngi, khublei shibun.